Kinong alam kaseng Ribhoy People Council hakajinga senrap lang bat ka Meghalaya People Social Organization MPSO lambat kajing kershan juki wei pat ki kenhun seng bahalang bakan thup ya ka CORP HANM senjuk seng samash nong Ribhoy bat ka Ribhoy dorbar mentara si sau tarik uleber kila penlong da kajing ki da ka basyong kalan mengor hakmat ke indoor stadium ka badan hajan jong ka office u deputy commissioner ka Ribhoy ban penpau ya kajing songkia halor kajing penslam da ka sorkar ban penmi ya ka result thungkam ka DSC ka balada ban pelat nadu usnam ar hajar arpuwei hadu arpuar hakani kasni lawan bandon lang nadu presiden rangba ka RBPC Usama Jason Lennox Nongrum uba RB Shadap presiden Ribhoy dorbar uba RR Makdo advisor Ribhoy dorbar uba Matthew Makdo lembat kiwe kinong lam seng bhalang na ki kenhuan bapher bat kisama thepkam DSC bat ki dekhot jong ka RBPC Naduk bangimi malayeng tak haduk kaneka klimat pemerintah. Halo. Yak isu ki bapher. Kun samla bai longkmi longpa kun samla singrang matkan thai ki badan thangni nakalyang ka jonga simet bat nakalyang jong garib hoy darba ni ai ka jing krisya ya kan no ka seng ka bakren ka badawa ya ka hok jong kinong song jong gadong riboy kata piwat arpati don presiden jong yang ni ngangadew advisor ni keren da kabasya bengi Krisyan ya baro ki isu ki wanra ada kano ka kenhon bat kata ki isu kadai banlong kajing mentoy jong kaneka ri boy kajungi bat ngin ongro da kabasya ngin yo ya kajing kwa kajungi ndai ha kajing bitar ndai da kajing umsna to kajing umsna mereka don kajing kabanta kajing ka nga don kajing isanya bat nga ngejeru bat nga yaro ya kajing kran u presiden bajason bat mapi kiwe ki presiden jong kiwe kisen ki bat yalam ya kajing yaki kajing dawa daglan ti bajai dengan ngai scam bagi bor sarkar Kibor ki badai kimi de peje kita kin snap habag ukun na nagakun ki kro ki panya ka hok ki jongki bat habang ipanya ka hok idai ban tips kam ka dai na am ka hok ki jongi habag ka dai dalele ngim dai ya ka ban IT no ika surrender sa wepa ngidai mangi ban yo ya kita ka hok ya ka bangi keren kun semua bain Nyela kentu ya kasenjuk jong kirang bak shnong nyela kentu ya ki babun ki kenhun seng balang haka district henry kamlile namar bakano gono gajinge ki kalong hi kumne kamdei ga bathmai henry ngimret nasib namar ngitip ublei unum ino ingi bat tang kini ki durkmat ki badon hapo jongane ga jaka ladangi baro ngishim bakane kadi ka kam jonga jongpi ngatharai ngimdun kam shibun namar kadon kentin ga boong quality matters not quantity ka jimul jing perkhat jong ajong pi kata kadai ga banrai kalau we kamdei ga jing bun pan laring idon tangkat ne makanaru laring ipha ya ka kubor ka basyai sya ka sorkar lingba ka ne ka program ngatrai tangkat ka labiang te kubli shibun ya ka jing plat jong pi ka poh lali kendu ya u chairman jong ka district selection committee bade hi u deputy commissioner sar arpit baria Hagaju upor ngira kendu ya member secretary kaju kasni banbu deki representation ki jingtho ki bana kalian geseng ni penpau hakmat jong ka office jong DC but hakadu ka representation ka bangi pha ngakan mau syai ba kadon kawi na pring kimat bangi bu kum ka jingdawa long ba namar banadu ki snem ki bala
lej arsnem laisne manusia hadu katu kesngi kaba manusia sngi ngatarai kadehi hadin bakaseng kala bu ya kajing dawa bakin bu daki spokesperson iwe lane ar kat baki ibet nagaliang ka komiti ban ai ya kajing pensyai ya kipat ba nong syong snong jong ka riboy ki kita kidaw ki ba penlong ya ka disi bakamla syu ban pelat ya ka rizal hoy ngis ngutu ya ki jinge ki babun ki balik sekum ka district ki hab ban ya kendo Henry kabang yimyo pat ya kajing pensyai ka bati kena kane kala abu ya ki kun samlai jongi haka umdum nyimla ban len kane te kum ka seng ya abu da kajing dawa hakmat jong disi ha ka sengi ba bu iwe spokesperson ban ai ka statement officially nakaliang jong ka committee ban pensyai ya ki kun samla ban hoy nyilayo ya kata kajing pensyai Henry kamlong pat ka bahun kubli shibun ya kitu ki balami syahmat ngai vice chairman haka press release ka jong i ila keren da ka jing smoke ya hoy kubli shibun ya ka jing long kloi jong pi ban pensyai Henry ka seng kampediang tangkat tu bangin thet kti kum ka komiti bangim don banta i ru am habide ba ka result ka tu gade ka jing kan khlong khna nyimpen rem Henry ngi ong bakal sting pelat kai ka bangi ngi yai ban nak we ka por sya ka we pat kalong ba ngi de ben yo no ya ka result kita ki jing ki ba ki line department baki mela ban penpoi ya kita ki roster hakapor ka babiang kata kami gajing ka jongi ka sorkar nando baka reservation roster kala wan long kum tu baka long ngatharai license sausin ladep ai training kum no ban penkre ya ki roster te ki sorkar ki kini ki line department kajing bomla jongki ban penkre ya ka roster kadi ka failure ka baro ngiyoi bat ka ba ngikwa mangi matakalong bakikin pediang bakila duko hooi ban pekre ka rosto kadi ka jing duko ka jongki da pile ka no ka kam lada ngi pediang ba hooi kadon ka atem kadon ka jing persang Henry lais nem mentah la jandap lais nem ban pekre ka rosto ngatarai kapor kalalit syahmat kala pet palat kamdei syu ban simpor hadu kata kata ka jing sungtu jong ka seng tebat habide bat kata ka jing bomla jong ki lain department ban penkre ban penpoi ya ki roster ngatarai nakaliang jong ka seng nyimkut tangkat tu lada kapor kadawa yangi bangilet ban syong saha ka office jong pir nakaliang seng nyin sa wan syong kata ka ka basyai ban nakaliang jong ka seng kamdei bangin syong ban penkut ya ka jing ki tangdang ne bat haga kerua jongi lembak kene kesingi pemerintah kalong ba kane kadai tang kajing sedang baga sorkar kadai ban yoi bakum ki seng balang hang ni ngidon sibun ki kunun sausam kunun ngidon hang ne nyala syem daga rai menta bangin mi no syahmat syamadan bat kane kadai kajing sedang nakaliang ka seng hakipor ki baladep haga jingi kendu haga jingelang kaladon karai bakindon ki sequence jong kane kajing ki bat buruk mi kane namar ba kan sapoi kapor bakan khamkhor shishu kasin jam ka bangin sim lada ka jingi syong kelan mungor lada ka jingi syong kumne kum ngie syong mata kasi lada kane kam ketik iya ka sorkar bat lada kim khen kor iya kane ka jingi syong ka jongi kan sapoi kapor bamdei tang bangi mare Henry kindon sibun pat ki jingmut ki ban penkelumar ya ka sorkar ha kita kipor tedei na kada kum ki seng balang ki bajit ya kalinti ki bajit ya kamit ki bajit ban yakren nyila dep ya kita nyila bu de kijing tho nyimyu e ka result de na kadang kadang ka penboringi ban yawan mentah hasurok hamadan kumne Henry kidang don pat kisinjam ki ban nakaliang ka seng kan sakshim hakisi ki pori badang wan Henry haswa jong kata ngakendui ka sorkar ladengi keren ya ka DSC kamdei bahkan kut tengah ka DSC namar kani ka jing mi jong ka seng syamadan kadai namar ba ni layo ya kaju kajing ut jing nam na ki kun samla ya kajing bom yo kam yo jam ya ki jing ki ba ki kun samla ki mat wat hadin bekila pendep ya ki degree beper ngi kim kun samla jong ka thamri boy ba dep nyale kan ka exam jong ka DC nila sah ka umdum ya ka ba ka sorkar ka islam ban permi kan ka result ya ka ba ya kan ka exam nila dep nyale nadu usnem arjar kuwe jin hadu usnem arjar kusah hadu ni usnem pemerintah ingin pat ni syam pelayu ka result ya kumta ngakerpat juri ka sorkar bahkan permi kuwe no ya kan ka result juga DC but
na ai kubleru ya kini geseng halang di belashim ya kene ka jukit ni penyak ya kene program bat kerpat ru ladai don ki wipat geseng halang kiba pensa organize bang ikum kini gijet program kerpat ya ki wipat kandidat kibala dep penyelek ya kene ka exam baking subha banwan ya snuk tilang bat ngikum bangiru kandidat kibala dep penito ya kene ka exam kibala dep ni don bentah ni kasi prosesi publish bun